Tanggawi ngan ong ngo ko blay step ipi baro ki baju kersan pha yang badeng lo todong ngan ong ipi ba khamtam yunu ba jes ndram mo kemut ba wan dach yang mo tengangan su ong yame jes ndram pan krek ma me ong padar pastor nei namar me kwa bangan pan map em kan pan map akhmat bapa bosai hakmat jong ki kon gabrih nyu trap baro khoj em ngan dem ru ki kidat jong padar pastor ngan persai ru kidat jong ki tangbam lum ma me ora akawe kelempung em bat padar pastor bar khoj ban nong kenya ban nong kriam em ngan dem ki kidat jong ki ngan sai lut baro khoj la da mem la ban le kum ta nei ka dei tang ka jing kwa ban kamai pisa jong me na ki video jong me mesto tangani hi tangwa men kran tin jong gi ru mem laj bha ha ngas ngutho tip me dewi we ru ngam tip tangba ban kran tin jong gi ru mem sutho bha kamut me sedang ban pengkelumar me ha me ken bit bangang aku an kamai pisa me na ki youtube channel jonga ngam kran kai ngakran sisa da ka bible be nong yime da ka bible be ngin yebit ya ka ek ba me le ro nei kha ka de ke jing sutho jong me han re ngale ha ke jing sutho jonga tangba la da me la nei me pha pan map yang lom kitik padar lom kitik pastor nang ta ngan sasaj ikidat jong kitik padar pastor ru ban ngas pan map ru la da memela pan nei ngangan ong